Kini-kini ke Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kesan ni jana. Kimat rokongsan juga khubor. Ki nongsong senong kari India ki di ban bu ya kari hakamat du haki baro ong ke presiden kari India ke Draupadi Murmu. Wan pai menteri rang badu Narendra Modi na ke jinglet bari sekilai teligiri ke perthai. Penkrek ke Sarkar Meghalaya ban penteri kam daki kendon SOP beperking hak bede bekejing pendon kam ki siren tak yet yong bat jing pentabai ki light ki kali. Bat on penteri kam no ia ka an Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA arajar khat riu hanong ba Shillong. On sedang swa ki khat riu tuligi Shillong ba ki dong jokonong ba. Ki khubor ki babnia. Ka Presiden kari India ka Draupadi Murmu neng kesengi kala banjur halor ke jingdan kam ban bu ia kari khamat du haki baro da baro kinong sok senong kenang bakari India kan nong kari ke belaki seprang haba ajeng kren ha kalempung lok mantan ka baha kasien ka basaw ka belalong ha Hyderabad ka Presiden Murmu kala banjur da ka baong babaro kinong sok senong ki di ban sautu ia ka tenrai ka balayat pateng la pateng jong kari India ha kaliang kalariti bat kabut jing stat bat kalong ke badan kam banang penklan ye kita kinong kenti bakodor ka Presiden Murmu kala ong ba ki jing pher babunjat hakarukom em ka ktien kathli galariti bekiwe hapring ki jai benriu kari kinang penpu penping su ya ka kum ki rong ju simpiling bat kala ong ba ka jing sngo sipara ha ka jing teli ka te song ye kari wat apreng ki babun ki jing ka Presiden Murmu kala pen kenau ba kila dan ki jing persang babun jat na du ki bun spa sne menshwa ban paria bat pentrot ya ka imlang salang ju kari India hanrei kala ong ba kita ki jing persang ba klem tanrai kim simlala ban penpat penprai ya kanong rim jeng ya teli bar kemensim nong India jong ipa nong sok senong kari ka ba penlong ya ka sarak jeng sai jong ke jenglong kowe kari ba kandang ya itbe Menteri rang badu Narendra Modi ulawan pai pat New Delhi hadian ba ula pendep ya ke jinglet bardi ke jong ban let jengo ya lai teli kiri ke perthai ka Nigeria Brazil bat Guyana ha ka jinglet jengo ke jong ya ka Guyana Menteri rang badu Narendra Modi ula ajing keren ha ka National Assembly jong ke kari bat ulai keren ru bat kinong India ki ba let chong senong ha kari Guyana ha ka nong ba Georgetown Modi ula let ya don kat ru ha ka lempung India CARICOM Summit ka baar ha Guyana bat ulai kendu ikinong elam jo kiri ki ba hapok kathop CARICOM Susu Menteri rang badu jo kari India ula penong jingi keren ba Presiden ka Guyana Dr. Muhammad Irfan Ali kum kinong elam ri bat ula sak penkop buram da ka khusnam ba khli edu jo kari Guyana ka Order of Excellence ka jingi thap vote na ka benta ki election siteng samai hakeleng ki benta jong kari kalalong ha ka khatlai bar ka arpho trik mta ubnai ha Meghalaya Assam Jharkhand bat Maharashtra ka jila Maharashtra kala let se ka jing thap vote ha ka siwat ha ka arpho trik ka Jharkhand ha ki arwat ha ka khatlai trik bat arpho trik ka Assam bat Meghalaya kala thap vote ha ka khatlai trik ka jingyo vote ya baro ki constituency ki bala penlong ya ka election siteng samai hakari kan nong menta ka singi bat ka election commission klapan kre pura ya baro ki senjam na ka benta ka jingyo vote ha Assam ka jingyo ki vote jong ki election siteng samai na ka benta ki santli ki assembly constituency ki jela kan nong menta ka singi lai pusawut ki kertong kle aireng ha ki te ki election lapan biang purai ki jing pen kre badan kam baro na ka benta ka jingyo vote bat ki borsen shar jong baro ki district ki la shemi ki senjam ki badan kam baro na ka benta ka jing ya be ya renti jong ka jingyo nyo vote menta ka singi ki telang kubor ki yetu bala pentri kam ya lai spa san pongut ki nong penya ya ka jingyo vote Kajingwan kinong thap vote kita ki election Hadholai, Behali, Sidli, Bongaigaon bat Samaguri Assembly Constituency kalong palat ia kan nyubusan na kasispa. Kajingi kun kebajor habaro kita ki constituency ha Assam kalong bed hapdeng ki sengsan perthai na ka NDA bat ka seng Congress. Komandan ka 3rd MLP 1st IR Battalion sa Absen upentip Baya ka physical efficiency test PET arajar arpusaw kabala bu ban penlong hak arpusan terik
hadu live hotel una wing arajar arpusau ha 3rd MLP 1st IR Battalion Sabsen lapan sange Swashipor daka Central Recruitment Board jong Meghalaya Police nakadaw ki jing bakla ki belajar ki artli ki jakaba penlong ya ka PET kataha ka 1st MLP Battalion Maugyong bat ka 4th MLP Battalion Sopian kadi ka kubor kawan sapina ka Akashvani Shillong. Kani gede ka Akashvani Shillong bat mentang ini beteng biang ye ki kubor. Menteri ramba kami Meghalaya au Konrad ke sangmah ning kesengi lapen bena ba ka sarkar lapen kre ban penteri kam daki kendon standard operating procedure SOP halor ka jingpenan kam ye ki siren ki yet yong bat ki light ki bathaba klek ha ki kali ha ka jela bat ye ki ki SOP on penteri kam perkhing bha khna ban penduna ye ka jingpen thot ye ka bit ka biang ki pat ba Menteri rangba Konrad sangma ulo ongba rayo pediang ye bon tli ki jing ujor na ki nongsong sunong ke jela halor kata kaba ki patba ki ong ka VIP culture ne ka rukom ye ki he ki han bat ulo ongba ka sarkar ka haban kmi thu bha ye kata na ki babun ki liang Menteri rangba ulo ongba ka sarkar kanam khain sting halor ka jing thut jong ki patba bat ulo ongba ye kita ki kendon SOP balapen kre onwan ra akhamat ka darbar jong ka penhun menteri ka sarkar ha kata yo ko banwan ka sarkar kan thawi ki kendon SOP ki baperking halor manu bala bat manu bamla ban penan kami ki siren ki yet yong bat ye ki light ki bathaba klek ha ki kali bat ru halor kumlo bat hanglo ban pendan kam ye ki Hadirin prasnam bala penlong an ya ka menta on penteri kamno ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA arajar khan riu kaban sedang tri kam suah haki khan riu tuli kisnong bat kidong jong sor Shillong kabalong kanong ba jong jela Meghalaya ya kani la pentip da ka Deputy Commissioner jong East Khasi District kong RM Korba lingba ka jing pelat kubor kat kum kata jing pelat kubor la ong ba ya ke MRSSA on penteri kam ki art ligi kenti ha ka bala jiet ki khandri tli ki dong ki bat ki snong ban sedang penteri kam ya ka kadisi kala ong ba kat kum ka benta ka bakhandai jong ketekaan ki trai yeng ki ba aiwai ki yeng ki jong ki dong kam ban penbiang bat wanra ki duler jing tip jong baro ki nong song wai ha kanong kanti ke jongki ha ka ba ki deban IT ya kita ki duler sya katnat pulit bat sya ka bor penya snong bat ya kita ki duler jing tip bala IT sya ka police station ba jantam ke jongki bat sya ka bor penya snong deban penpoiru sya ka district task force man ka sisien lai benai ka district task force hadien ka jing kmi benya ba ka jing jurip ka batikena kan phapat sya ka sarkar man ka sisien lai benai ka Deputy Commissioner kala pentit ba khanang ban peniat ya ka kam register ka rukom ka bayat bet ya renti ya ka MRSSA Act bat ban penti kenaru babaro kinang songwai kila ai bat penbiang purai ki jingtip ki bedan kam ka sarkar kala play ya ka online portal ha ka pratrik unai lur arajar arpuar da ka ba login ha ka megrssa.nic.in bat ki bala ban penan kam ye ketika web portal ki kentup ki nong song wai ki trai yeng ni ki nong ai wai ki rang ba dong rang ba snong ki police station bat ka district task force ka estimate committee jong ka yen robar thau ai ka Meghalaya ka ba po ka jingelam ju chairman jong ketika committee uba meral bonds MLA ka nong po kala penlong ye ka jingle jurip ye ki babun tli ki project ba kongsan ki berang pentrei ha po ka smart city project Ketika komiti kelalit jurip ia kejingiat seperangka kam ha kejingtai penbahai ia kejau jong ke municipal halai mkra kebalate ia kejinglut kebalong arpu pra poin pra sau keluar tengka bat kelalit jurip lu ia kejing senai ki surok smart road ha ki benta paper jong konong ba ki ba katong jong ki kalong ban penbahai ia kila penieso akalit kawan Ketika komiti kelalit jurip ru ia kejaka bantai ia kejaka peniang kali ke babun malah hamokhar kebala sender ban pensuk bat penbet ia kijing ban peniang ki kali. Kiwe di projek penroi kiba ketika komiti kelalit jurip kilong ia ka commercial complex hapulu kebala tei ha kejinglut ke basis pa poin lai kelur tengka
kabala kmi lenti ba kan la ban long usnyang ha ka jing kentiu ke yok kot jong nong ba bat Akashvani Business Cum Tourism and Cultural Center ha Police Bazaar kabala te ha ka jing lot kabalong ars pa khat wei klor tangka kabaka thong jong ka kalong ban pen klan yegi kam jong kai